Kahinyotra Border Dispute Redressal Forum HBDRF hakakat sautri unailar arja arpusan kala pentip bagi nong snong ke blok 1 bakentop ya kai laipon riutli kisnong kibahap haka ilaka labang nong pelut kimyo wat ya ki electoral photo identity card lani ki epic ki birth certificate ki adhar bat ki we ki kot ki sla kini ki day ki daw bagi nong snong ki kendu jing bat bon ki khna kimyo ban lit school bat ki ba kham he pan kimyo ban rung college namar kim don ya ki kot ki sla lani ki epic onguba chandame sungo chairman ka forum hadin ke jingwan ya kran baruba DP wa lang IAS ubari chief secretary ka jela Meghalaya ka forum kala IT ya ka dorcas chau chief secretary ban kentu ya ka sarkar jela ban kentop bat ithu ya kini kisnong ka ilaka labang nong phlon block 1 balakdo ha ka annexure C jong ka joint inquiry proceedings kabala le da ka United Khasi and Jaintia Hills district councils but United Kachar and Makers Hill district council hapreng ka khat nyo tarik bat arpulai tarik rempang khat khandai spa sanpupra kat kum ka sarkar Assam ha ka santarik unai wing khat khandai spa sanpo nyo haka dorcas ka forum kalakdo banalor ki khana ki basai ki bakat kum ka an bat rukom senchar khadar bala kershan da ki kot kisla ki map bat ki pot bala menjur da ka joint inquiry proceedings penban kisnong gi mat jing namar ki sha ya lat na ka senchar khadar ki kam penroi bat ki kam election jong ka jela Meghalaya tian ka daw ka jing ka ba ki perok persnam jungi ki basong ki basa sepok blok 1 ka bede ka ilaka labang nang pelut jing ka bakrau ka bagi kendu tian ka liang jungi ka forum ka jing tho hi ka long bet ka ju nilai ai sigini gi officer ni secretary chief minister deputy chief minister poper khnang ba maki kan yo sngau thulang ka we ka jing mot mo khnang ba kum ka sarkar hi ka la ban penkloi no kat bala ya ka ban pendep ya ka ni ka kam ka ba nging la tho hang ni bat ka jing thmu lane ga jingmot bokong san jong ka ni ga jong ki jing tho jongi ka representation jongi ka longkum ne urgent request for immediate inclusion and recognition of villages of Ilaka Labang nang Pelot as notified by the Jaintia Hills Autonomous District Council and on the joint inquiry proceeding of the United Kachar Makers Hills and United Khasi Jaintia Hills on 17 February 1958 and as mentioned in the annexure C across all departments for electoral purpose. Teganai kenai kadai gaji mujikmu jong gani gaji thi ba mangi le ai. Mar kumalong menta ba ki pai nang song snong jongi ke badan sport block 1 kumba live heun riu le ne palat live heun riu teli kisnong hadu menta kimpat don ya kita ki nengkong hi bat certificate balong mandatory nang taki election photo identity card epic ru game don nang taki adhar ru game don pat skive ki ve diken te nakaliang nakan ne daw bagi sem jing ba namar menta labun ki khna ki bapuleru ki lahapan pep school bat kini ki khna samla ki ba ban tengi ki jing pule ju ki bakam salor ki college ki university ru ki miyo ki kot kisla kemut kila pep no bat wat ki balik wat kam bat jam ru ki pep no wat ki balik belaru bun ki pep namar ba buni menta ba ki snong ki thau ki dorbar thau ki lapan ki ipik gum ter mo ti ki mat ba ki jing du ko kharau ti de ding ni daw ba ni ai no de jing tho ko government bakan recognize no ken ba bakan inclusion no ki snong baro kat kumbala dep notify the district council Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya